Kani kadeka Patisi TV, bat pidang pet yaki kubor baman kasni. Hapadeng gijing ki babon, kham tam hakaliang ka pisa tengka. Penban gi laingut ki samla shenrang da ka jings kham jingbut. Ken mi nakal jala ha ka khan rew terek unai weng. Ban le ishimenta shaga International Jeet Kunedo Championship arajar khatnyo. Ka banlong hatashken nado ka khatnyo terek unai weng, hado ka khat khandai terek unai weng mentau snam. Kini ki samla bakan thop yu Jerry Fiscal Wankar na maul ngat ulam prang kharsano na smen bat upenshai mauri na lumparing ken mi khmat ekari India syakani ka lumpung ilekai. Kini ki samla habaya keren bat ka Patisi TV kila penpa ba ka jingyo ala jongki ban yok khur takma na ka lumpung kabalalong dangshen haki penai ki bladem ha Kolkata. Kini ki samla kila penpa ru ba ki yok jingirap na ki rew kluit mensiem bat ki badan mensiem sngusen ai wat na ki rew shimen ki ba omdei ki jait ben rew khasi ki bom kwa man penpa we ka kerteng jongki. Kini ki laingut kini akon haki kerdan beper haka bau Jerry Fiscal Wankar uban yakun haka 51 kg full contact senior men ulam prang kharsano uban yakun haka 55 kg full contact kat bau penshai mauri haka 48 kg full contact. Ngakerteng Jerry Fiscal Wankar basong basa aka sno maulongan Jawaidon Iskasil district. Tengah di way na pringki laingut ba ngidi present ya ka India Malaysian bentah ke Lakai International Jeet Kunedo Championship 2017 Tashkent kari Uzbekistan. Tenduduk ke bandang sedang hi ialah don ke jing praktis bad dai lang ba ka jing rap jong sa doni rani tila hikai la pentrin bahini haka rukom ke ba bahi ke ba kan kalabadon kabot la sailut nam taban hikai ni. Tadai lembaga ni kejing hikai jong isa doni te ngilala ban cimentah ka state level ban naka state level te ngila sajiet ban simlaka ban cimentah ka north east dan naka north east ngila yo ban cimentah du wadaka national ka balong ka badang sulong sen manaka ni ha Kolkata habna September. Tadai lembaga jong ni kejing ngila ka jongi bat ka performance jongi nilayo pan saisin yang dikalat ban le sementai ka international Jeet Kunedo ko balong ataskan rin nadu bastang hi ngila sem hi ka jingendo ko ba kidim pengkeng hi ka cabangi phai rasa bangi phai sakadiang ni sakaman kawi hi kadai hakaliang jong ka pisa tangka hi ha bangi kumkani kalat ka bangi ngilek mentaru kon ka iga ba pensungsi yang hi nomor ba ba ngila pengkre ya kani kementa bangi ngin lej sementa ka international ru long ka kapisahi ka long ka ba kongsan ngi lomba jong ni ka pisa tangkaru ngila ya wat lat chani satai ban wat sponsorship nei babun nangi ngim yo nei kidon tangatu gini kibriu ki ba don ki jing kli kiriu rong ba kiriu mikmat jong ni ka jala jong ki ba yarap ngi te kawai ru smo ban ai khublei ya kini ki rang ba ki bala no senjang kala kadjai nang mata jonga ko ba kantup ye ba prestun tongsong ibri MLE jong ka penusla constituency ba HS la tai ba John Kharsiang mai ba Dondi kongset du ibri general secretary jong ka FKTGP central body bat long bai kini ru saban kendu mai kublai ru ye ba Esron Marwan ba dai lema jong i bala elam khman dai lema jong i bala peni ya kalat kanti ba ngilak ban kendu yakini ki dirong ba mga akublay ru ya ki perlok barcor kibala palaj por khnang namta jonga ka banya sang chen stai ban wat ya ka sponsorship ban ya akublay ru ya kayeng kasam hi barakawi yaki himan ki para kibala kit khia bala sim ngajing kit khli namta ka jonga kata hi ka chulong barobor la bangi ngilej ban lakai sakanonu ka jaka wan lakadai haka ri jongi rei wan hadu mantangi layo yakani ka lat kan ti bang net sedu kan international ngakmil ti he ke ai ka ba ngi long ba jongi ni ki por ka bala lai na tengah kmil ti ba komta kan long ka jing job yangi ba ngi lai ban simenta long ba ka thong hi kwa bang ban yo so jong jing job ni balong ka jing sorong yangi kum ki khun samla jongi ka briu hanyu tram ta ya ki kur ki chat ki bahi masam baya ka badya kari hi barok wai te ka kategori jongai ka de ka minus
51 kg senior men's full contact. Kasteng jong ada Lamprang khasano masong ngasa Asmit East Kashmir district. Hakte ke cinglet jokun jong sa Tashkent Uzbekistan ngan jokun haka kategori minus 55 kg full contact senior men. Aswa bangan sajiat ban mikmat yakari India. Kalau adon ka national championship ke Badang Sulong Sen hapo Kolkata. Langba kate ngayo ban Korea kata kemak siarma. Langba ka rukum yakun jonga kila ibet ken bangala ban mikmat pa dia ka ri India. Kacing hi kamtam kawe kalong ba naka rukum praktis ru sini kam nama ba ketiar ritaring pat beng nalor kataru dan lalai ban simenta hakal yang ka pisah katengka ru ngisem cing ba nila persang mo banwat lenti kumno ban yo cingarap ni nanti hoi ngaseng ban ai khuble ya I arungut mon alaban kibla kloy ban no senjang na benta chonga dakaba kila no senjang met ban mesti ma samta ban penurong ya cing temu chonga samta bangala pat ban lej ban yakun stisha Tashkent ngade samla pensai mauri bosong basa halum paring lum derbarum te ha ka jing yakun ka jonga ngan yele minus 48 kg senior man haswa bangan sajit ban mikmat yakari India keladon ka national championship ka balong apa Kolkata kata ngalale simbenta ka badang long hau nu benai September hi te ngalale simbentan thi te ang tu ngalayo ban khuri ugol hi te hakajing yo khur ngai ugol te kinong mikmat nestie ban mi ban nyali simbenta sakari India te ki la select biaya nga sa sien bangan mikmat yakari kadai kasien ka baar ka pamenta bangin yo ban mikmat yakari India ka banikong ngawan mikmat Turkmenistan Ashgabat bat menta kan dai Uzbekistan Tashkent ka jing kenduk jing jonga hita kadai hakal yang kepisah bat hakitar namar ni kaliang bang imut banyo practice bah hila dia ngimyo bangin penbet penbiang ila jong ngila syuap man mare sene style keleng banyo eki sponsorship but anda lalet kamde hira ke basuk yangi banginyo sponsorship nang lalet nai wei brio sya kenting sakawe ka jaka nakawe ka jaka sakawe ka jaka kalau long kepenjar hayangi banginyo ya kata sponsorship but nga ai khublei ya arngut ki de basa halaban da ide wei I senrang ba I wei la long kumlong kemi tu kimde ki para khasi jongi kide de ki wei ki jaj ban rio hakal yang ba ulam prang karsana uladai bandu banyo lech thia lingba kitu hakal tangha ka sisni kilala on penyo ka visa bat kila phau wot ek pisah tengah so sarong kat no banyo om tu ki jaj ban rio ki ban nyarap sisat da kamet ka bamen siem bat bakelut kum gitu ha ka jing tmu jonga hita sin bangalami hi nagari ban le represent namenta karinya tmu hi banganyo hi usok ka jing jam kumbang ilamat jing hangnya hi ha sya bangin mi nalari ma ngilamat ki jing bat ngilayo ka jing job tengah kwa hiru bangar sthie bang dalet biang kwa hi banganyo biang sasin ka jing job banganyo ban manra kanam ka buram bat khamtam ye kitu ki belairam yangi belairap yangi da kamet ka bam siem kelut kin sno sarong bat nga ai khubleiru ya ki sengken te jong kalum paring kilai rap yang ban kong pasa kong marbanyang kitu kilai rap yang tang ai khublei yaki si kadai